Kubor nakaslem jong unong san Hima. Kasur kinong maulai kadawa bantung daki independent inquiry habai dai bagi jingsiat yap jong ki Pulit yau ba Chesterfield thank you but dawaro ban Weng no yau ba lakmen Rymbui naka Shuki kum menteri kampo yeng kajela kakenhun kadawaro nak sorkar bakadai ban Weng ya baro ki Pulit ki badon kiti ban lek hiartma ya ka yeng sa jong ba Chesterfield thank you kasur jong kinong maulai kalau ongru baladaki Ktang Suloi jong Pulit ki don Kuli Phah ki bakin lek Khappud hadian bang lagi tu jam nan mesti ya kai bala syam no ya mesti jong ni orang ba cara review kalau kai kapang enam lah yang hakai melang salang kejungi nomor kini kam dei su kam kabang ban kami upriu ndai kala dei kam ban peniap pej hak for life je mesti ban nak yang jungi kum kesno maulai ngenum la ban ban ngaso ban ong ba kani kenti ka pamta ikentu kan pam ya borok kino sno maulai bat ka jad benri borok awai ben sno tilang ha ba ngendawa ba uni orang ba nyo ya ka hop ya jungi sa hop ka jungu namare la sa pharap ba la sa sim ya ka jungi ka jungu ha ka por ka pam sim la koi perkhan ban ngaso ban ong ru ba nakaliang juga police department ka sarkar nga kentu ba kamut ba ka jingsim jong pi yo ka mesim jong ni orang ba kan penkut lan ni kan pendu ka mesim ri juk samla ka ni ka juk bangta kenapa ka ni ka jung le ka juki kan penslam ba kan mi su ki rang samla ki ban yami ban mi ki ban ya khun ban ya da ya ka jat ban rio ba peni ya ka jung le jong ka sarkar asam ki ni ki tayo baladam sedang ban le thumbor ka jat ban rio ka jungi rai nakaliang jong sarkar jela ban nakaliang jong police department umdan weiru banut ban saham ban umdan weiru banut ban penpai tang Shuki rai yuba Chesterfield undai isu ba ngalawan kami rai ladai ban suan siap baju dada ki Ktang Suloi jong ki don Kuli Phah langi ki Pulit bakin net hang ti hapo boda asam te hakani ka jung bu ka jungi nakaliang jong sor kino mulai nakaliang sor kino mulai kadawaru ha juk puar hakani independent inquiry bakadai hakani independent inquiry bakadai ban Weng sundan yu home minister lakmen Rymbui ban ha juk puaru baka sarkar kadi ban Weng ya baro ki Pulit badan kiti ha ka ban ya Phah ha ka yang jumba Chesterfield bat kumjuru badan kiti lang na po is kecil kani kalong ka kerwo na ka sor kina mulai